UMLA ka Umroi constituency Baderu opposition chief whip uba George Pilingdo habakran bad urupang alor ka jingkhala mumbat pulan plate atnom ka ying dorba thawan ka jala maudeng deng long bai ka ying dorba thawan la juong ka ying kantang ka jala balada hapodang te ka khlam ka ne ka de ka jingla ran ka pakhraw ka jala mudur lada ka ne ka jingja ka ja ka por panginang dan ka jingshong dorba ka ne ka ja ka ta ka por ngin sakhi ka jingyam bre ko bishir kai Pangin la bandulo di ginang yalam san pertai ki badan hakal yang sinsyar bat yang persya ngin duru yaki ofisa bawat kinang tok kubor. Chief Whip jangka opposition Badir UMLA jangka Umroi constituency ba George bilang do kai ke jing i jang pihalar na ke jing khlam jang udom jangka building pertama jangka assembly pi ke jing khlam jang to jing tei ke bro po assembly ko makalong tang ka manra shibun ba ki jikli hala ka bide bat ka jinglong jingman jonga jipenia ji kampai ba apo jonga jela ka juri kawai ka assembly berbol ni om kadi ka yin ketang jonga sensyar kada walaupun ko board da kerti sensyar jonga rinde bat ke ki kam ki bengi keren apo ka assembly ka bengi atai kalau na ka beta ka bah ka met pai ba bat kanu ka jingkular ka bale apo assembly ka de ka jingkular sya ka state ka jingkular sya jela ka jingkular sya ki pai ba ki bai ka jela menta ladang isyam pada ba ya ka jingte jo ka assembly ngat bakadang ya ta ka jingte jo ka assembly ka khalam penban ka jingte kapau ba imat kadon ka jing bamsap kadon ka jing trai terti bat kadon ka jing bamsim jing kli jong ki bri ka bade pai nana kaleng jong engineer budai pet budai supervisor iba ransom setengah yang ba hakin syaka PWD building jong makhlaya le kada betang ka execution agency badang la support kada bet naka fall jong ka design pi nda ha kapol badan gono ka jingte ka bai bai boro ki khloi banya kam bangi dei mangi ki bale ha kapol badan gi jing ba gi jing ja ba khamtam gum kani gi jing pele ra ni gi jela boro la community kan bagi sakti banga tangam dei de kiwe kam dei kapol bagi sakti kade kapol bani simi ji kle mono badan kti ndu ki bahe adu ki barin ki di bani simi ki kle ni amla molong mon keno ino ne kai bar khoi phi ba pidon ham tu ki di bani simi ji kle nama kade ko pisa jo pai ba batla da siting karu bakala mon knia bar khoi aman simi ji kle bala da jing job lang jong boro bala da khlam ru kin habi simi ji kle boro ki bedan kti to anak kalian jangka AITC kandawan em ya kan huntok kit halal ngila dawai kun huntok kit ndai gembolong ke sarkar pemerintah ti jing tokit gi babon do syukut tangga belang pum sekretariat ndai ngilai kwai tu jing tokit jong MCL la kwai tu tin tokit gi per baka sarkar kol aman pelai pai ba ne do matangi padi te ndai ndalong gembolong mentah teman ka benai syumi jing tokit kumni hakikam gi per baka sarkar ka le dengan saya community ru bagani kan sadon piang jing tokit tambah lanu kan mi tak report dengan tupsyu nama ka sarkar ka syukular ndai kamai anak kalian jong kata AITC tu kan rak ya kena kamal sebanyak tai ha assembly ndalan don ka jing sang barwa saya pina ong assembly beremi nama batamai tem lechu ngasu sungu yo blai ba kadi ka klemja ha ka por bedon ka don ba menaja ha bedon ha ka por ba ani ki jing ja kan ja ha ka por bedon don ka don ba bagi community ban plai pai ba ni ka assembly ke batamai ha banai bakhandai na bra sipo perkhan upi ke jing yang bre ko besar ke jela ndai tam mengindu ki nong ilam ke badan ka sarkar ndai mengindu tangi nong ilam ke badan ka yang persya indu ki officer sarkar jini indu ki nong to ko bo indu ki bre ki ba penia ya ka sensar kadar ka jela ida semua yu blai ba kani kadang long ka jing da ka ju ba kani ka jing khlam ha bomdon ba mensau mendon menum ba du aja jing te bangin ong bangin yo biang kata ka assembly bahkan baik mar kat ku jing pe jonga kani ka jing klam kan kata lu ka building borok we kanum kata tang itu ke jaka benta ka baham na trangin hab bani pe du ya ba borok we ka building ka kata te na kata building borok we te lanu ngin yo ka assembly ka thamai te ya ka jing ta te kan ya tai ya kata te minum rate yang kata jing klik jumi wat mentaro ni dong si bentar ke jing tai na ka benta ka hok bat ka ka ba pai ba udon hok bentip bat na ka benta ka jing pelut ka pesa pai ba
Te kini nang ya nginum randin ko boleh persyak. Te hagalor kejing ladap hi yo ngi kene ki kendat sing weh kedien kejing wan uslaba. Kaya SBT ru kaja kum to ngi isa kejingking maulai ru kum to hatol abang ba imak kena ke sarkar dan han ka iyo ne ka ai kada. Ngalang ong ki perlo baki lom itu kitan pun uslang le igum to la tua mo pili ni itu kitan kan no gila jinjar ki ba kilom la tua ki lengkha gila satam te nang ta jingking gila pra ki surok ru gila khlam yang try mutan ke jing khlam juga ni jing pat juga SBT jo tiga building SBT bat khatam kani ka bakut muta bo cimpel arain beri ko besar kai ke jing khlam juga ke jing te assembly ini long tidak kisen bawat kamariang ko kam su nak syu te imat ba kipai ba amta ki abstam khlam stang sarkar Hato na galing jang ke ATC namar ba yakna ke building la se under ba peneta ke sarkar wat speaker to dan jeng mo la se banra na daga ata ki ngelak kene pin no confident motion na ya yau nga dengan so ba bro ki di bensin jikit kli baru kai ki bedun mentah na do banrai ya nu ki kontraktor ban ai kumno ke pisah kawan manu ba pej yang kita kikam manu ba jule inspek kita baru kai berbor juli pej ngor ki jing pentrei baru di benar jikit kli lo dang ni unun don balai